Kashat sok mensim jong ka ilaka umnyu tamar kaba julong shisien shisnem kala long kaba shongshet bat kaba ipo iping hadu katta kaba la penlong ha kalai po tarik leber ahajar arpusaw bala penkut no ha kalai po tarik leber ahajar arpusaw. Hakani ka sngi haba ai jingkran shaki pajba kiba wan ban shimmenta hakani ka shat sok mensim ka MDC jong kani ka than ka Congress Mary Kharpuri kala ong ba lingba kani ka shat ka ilaka kan yo I jingkar khu ka roi ka par bat ka bha ka miat na ka benta ka ilaka umnyu tamar kala ong baka district council nakapor shakapor kadon ka jingtmu ban pinne pinsa ya ka riti ka dustur umin barim bat ya ka kolshor ka bakarpang bat dailing baka niye ka lad ka jaj ban riyo kan im bat ante la kamru ya ka jingtmu ki basniu ki baki way pat ki tmu ban pindu ya ka kolshor. Bagaimana bisa? Lagar pare kayo na kamusin bagi saya na dua. Batu harga dua to lagar pare na satu bagi dia sampai ketemu dari dia bisa. Tam ngai kublei api kinong shong jong kasnang umyo tamar Barokawe, but come tam ngai kublei api kibayashim benta gani kaski pi ikan thai kishan rang but kini ki hep ki baret kabanyashim benta hagani ka shat suk mensim te ka shat suk mensim hani hapo ilaka umyo tama kalong manusnam but kami kalong ruchi benta kaban kini ya ka jingatling banwan ra lang api hagajo ka platform kaba ban pediang khamtam me yau news ne mo bathamai ban ngai scam ba feeling ba kadi ka shat suk min sim ba pin sayo ye kita ki jingkar ku pinyo ye kita ka roi ka par ba khamtam me nabenta ka bha ka miat ka jong ka ilaka hi brokowe te ta kaliang ka jonga nasno ba na dab ka jingkamen Lamar balay kung kaway ka MDC ka jongpi, but kabalami khmat na po district council, kabangi na po district council, kaba na kapor siya kapor, hikwa, ban pen scam, ban pen ne, ban pen sa, ya kariti ka dustur, ka jong ukhasi jongi, but kung mapitip, bakariti ka dustur ka jongi, kalong kariti ka dustur ka bakarpang, but kamtam habayde ka culture ka jong hero kalong ka bakarpang, but dailing ba kariti ka dustur ka jongi but kunjul ka culture ka bangidan but kamtam ka ba hagani ka si pila ban penyi ya kanya ka shat ka jongpi ban ngangel scam kan sadan ru ka shat khla ka baki jong mo seng khlai sibet tekani ro kalong sibenta ka ba kadon ka jingmut amdang hangi ha po umyo hangai ka jingya lenti ka jonga kum ka MDC ngai bagani ka than ka jongi ka long shisha ka than ka bapne shisha ya ka ta ka shat trai ki jongi ki jinglong trai ki jongi bade limba ki jing panne pansa e ki jinglong trai ka bakar pang ka jongi ka jai ban riu ki jongi ro kanim bade limba ka dise council bi di ban small tho bangi ro ngin nang pen klan shisho ya ki yang bakunno ka ba ngimla bantela kam khamtam le se yo kuma kini kiski bangi yoi sharom shaneng ki babon balang bagi ko asisha bakumno banaw magpendo ya ka dise council ro bahado kan menta kasni ki babon kim sgo thro ya ka dor jo ka dise council handrai pat ki penyeserian pat bat ki wei ki article ngangai bai CM SSM me gani ka benta namar ngan sim long ai gani ka benta kamlong te handrai na kaliang ka jonga ngadap da ka jingkemen ha gani kasni banya dan benta lang bat bi baro khai ban ngangai ba kani ka shat sok mensim kandang yai beting la waves nem show waves nem bad ngangen scam hero kinong penyat ha kani ka ilaka kinong shisha kita ki ban bat scam ya la ka riti ka dosor bad kham tam ban penne pensa ya ka jinglong tandrai ka bakar pang ka jongi tenga rongan dum sim shoya ka por te ha kani ka por ngakit bok ke ruang ya philang baro khai bau play ka jing sok undon lang rengkat bat phi
ba ubleu na ke jingkar khu barun the ashley ke jingkar khu na kaliang ke jongu bangange bakaroi kapar kanwan ha kani ka ilaka bat kumjuru na banta ki weipat ki badan ha ki shnong ki baper ki bahap hapo kanong sten constituency